Schubor nakaschlem jong unongsan hima. Tang hapo ka West Khasi Hills, laban ong daki spatali ki pung dok ha. Lese ka tanat badai pej lani ka sarkar jela. Kala ban penio syaki pej ba nong syasnong ban penchilor yaki haki kamri dok ha. Daka jing temu ba on la ban penmi yaki dok ha haka jaka lajong. Oman shoot up lani syanya tanah ki dok ha kibawan nabar ka jela. Hindai lese ka lang ka pasnosi bakani ka jing temu jaka sarkar. Baka jing ai ki sembai dok ha syaki nongri lani rap dok ha. Kasyusap ay na marhado man ta habapet haki yogi hat jaka West Khasi Hills kibabon hi kidok ha kidai kibaban nabar am na kipung joki nang ridok ha. Banyo ay kijing tip ka babanya baka ay kadaw kabahado man ta kinang ridok ha hapo ka West Khasi Hills kimpala ban penmi ikidok kabha na kipung ba clusters im uwi ni kirerong ba na kasnong klip mauli West Khasi Hills uwi ni kinong ridok ka ulaong ba ka jinglap ka jong ka jing ridok ka kadai ka ba ai kam ai jam hindai kumbalong menta kani ka jing ridok ka kadang long tangkum ka jing ri tendeng. nga kum we nong ri do khaba ada theng la de kum we nong ri do khaba ning tong tam ha po jing ka West Khasi ha ka jinglap jong nga te kari do kha ka de ka we ka kam ga ba ai kam ai jam ya ki nong kendong ki nong rep do kha mo reng ni ki nong rep do kha tang tang ni dang le tor ti ka kom rep tre kam jong ngam pat le kat kum ki kendon ki bala batai naka jeng hikai jong ki sayantis ki bala depas ki bala deble ki kam ki bakar namar habangi kinong rido kha ngimpat le bni ya kita kendon kumno ban ai sbo ya kaneka pung bana ai ka sbo masi ban ai ka sun ban ai ban penbiang lut ki jeng nang kam jong pung nidang wat tang ban ai bam ngimpat ai bam namar malai kaneka de kawe na kam ka ba ngikum ki nong ri do khang kalong bang dang ri tenang ni super tenang bre empat dei bang ila sakri ya kam ngam suang ala sakri hok ya kane ko kepung haka sisnam na kane kepung ndang ala pelaj kami hadu kumbalaitan kado khana kane kepung lada nga ya ine ngan long hitik kum taman kesnam ngatharai asnam ngapelaj kisen to laiton lada ni penlong yaka kumba ni sakri yaka kumba ni long ka kamrep te ngatrai laiton to chuken da ka dot aspa nglayo karno kata kau dai kawe rei mentapat kadok ha kala poi sakilai spa tam te kadok ha kasi jong nilai ka banak kini kipung ba nari kasi jong ni kala long kawe na kipung ki dokha ki barang long fresh rei ngi pada hadu mentang pada sakri hok ya kam mar balai ngi kinong kendong ngi ki khasi jo ngi kinong hukam palat ngi ong bangim don kam ngin don jam re namar ba ngi hukam palat ke ngi pada sakri ya kam ngar musbang ala sakri bahai kan ke pungas kau ba kala don ke jeng matoi ke bakal tong ba ngar abang apa hukam ngala tre seperti we tikam kapau ba habala pun ka kam ngimla ba sakri pan pendap hok ya ka we kam ta ka de ka we ba pat kijuang ba hana hari do kha jong ya po hapo West Khasi la ne hari khasi ki ong ngapu do kha kamba hajar ane adu 10,000 ndala de per pelaj pad dan tak atul dar don tak atuli tang komon kap ndai kiwe long ka khad mo kane ka de kiwe ke babak klatam namar ka jing bakla jong i bang kam ai bam ne do tu do khala ya lut lada dai kum ka senyang kabak kalen yar baka tangan rela dai hok ban lek ai jing bam namar ka do kha ka kalen yar ke myo snel be kalong bang ngintip don do khan emang ne pung ka dai ka ta ka we ni ong ba da kli bre don do khan em ani do kha jong phul sipung nda pelaj pat don ta artili lai tuli namar
Haba pimai bam kawai kayap suki habakut pat dan tangpung sudah. Halar jam gini kita ba. Tinong ri do kha kem juroi. Namar kim da penti kena ya kerkom terikam ya kado kha kat kum kendam. Nada ngile hi tik kat kum ka jing don kam pamut. Baling ong ba kado kha kam mentoy. Kalong ka ba mentoy ka ba hadu kata ka jing mentoy. Tengah ya kata tengah melak ban menjur kata. Kata kedai kawai ke bab kelah. Tuk hatem pindon tam te lak na ka komon kap, ka gras kap, ka silver kap, ka kat telah nang ta bat ka merkal. Bat kaskiru. Kita kita kha ki im hakini pung jongi. Lak na kita pinjo tam, tenai pat pinjo do kha bandang bu sudah kuai pat. Pe ngam ta hang ne ngabu bat khasau ru, hang ne don khasau jonga. Ngadang thit ngathit na kitu ki balai kwai ngada pa lum khnang mentang ngacap hang ne tong ba plus pa tong li. Khasau te kas long sumbu kini tenat kai ta te kamroi ka sulong bek bakat sudan lang tu baka ha ka jing bam ki syah tre kam lang ya ka bam tu ka do kha ka bam ka khaski ka bam kumwei ka khasau ka bam kumwei ka komon kap ka bam kumwei ka selbar ka bam kumwei ka pun kat kum kita kendon bakar kom bam jo ka do kha ka ka pung kamati kamut la roi kata ka kom ri do kha badam ngin pati kata ngi si ong ba kadon ka do kha si benai empat ai bam watang sisin ngaru mentalai ngai na suhok ba ngam tala ata yong empat ai bam ka do kha ne tip ko yap ne kadang im ngam patip kom ai bam ne ka do kha lakum no pin hap ken ka kum ka do kha ka badan ha kapung hidai ban ai ka skop u keri nang ta u plang ka bam ka do kha bam plangแต่เลี้ยวสกอบก็ต้องขับพลังกับบ้านเลยขับไปกลบลงก็มันปลัดกลงบักเคลลังyaอุสกอบบ้านอุเครีเริ่มyaอุเครีมันมิดขี้มันสเต็ปเคลลังyaอุเครีบ้านอุสกอบแต่สลิดไอปัดหักจะกับไอบามเมรคาง่าหันไตชิลยังไอบามดอกาหันไตบัดดอนไตเมาแต่บาร์บอร์ก็ดอกาหาจะกับบัดดอนก็จะกับไอบามพินตังชุลอยู่บริหังไตkawan tun kadon kam namar baka penduna no yak asit namar mentalai ka jukstat menta ka fishery kala le katkum gijing dawa namar ngi tentang ngi deh mangi ki ba dawa na ka fishery ngi ong ba ngi don kam yak itu kitiar kijing thau nam ta jong ka katno ka ph jong ka kadon te mentalai ka fishery ka penbiang itu kitiar kitu ki ph kat kala ai te ngi la penon kam itu barbor kadon kam kadno ka syun kadon kam kadno ka asit tamut ngilatip lada kala palat ka asit ngi asyun lada kala duna palat ta tamut ngi hapen biang ka sai ki tu ki jing bam ki be dai ban penduna iba kala khan palat sa kasyun ru kata tamut ngi hapen biang ka ki dan bunjat haka ri kha hawa jong kane tengar nga kentulam ki para nong ri kha ba ngin long ki batrei hok ki ka kam ngin long ki batrei janai ka kam ngin pen janai ka kam kajuong kakten ba ubreu baro udai ban penjanai ya kakam ka ba utrei tang kata tamut la don ka jing mentoy